Ko himen ko para bayit hau try Jisu Christ. Kene ka benta bang yusno nya ka gospel jung Markus kalong ka benta ka ba kren syapang ka Eucharist ba kuit. Ka ba kren syapang u Jisu. Henry ka jing sausi jung u Jisu kalong ki apostol kimbat ngoto ya ka ba u Jisu ulahikai badu lale. Bad ki apostol ha ka ba ki shong ha ka ling ki kuslai ki don tang Uwei upo bad ki. Ki kuslai kum kita ki Pharisee bad ki nombur jong Herod. Namar ki sensyar ya ka jingim jong hi da ka jing sarong bad ka jimbam nge. Mindau Jisu maham yaki bale pistamban ngop hakata ka jinglong jong kita ki beriu kalam da don jingieid. Baru Jisu kerli tenge yaki bun tili ki jingkerli lada pis ngap hakan gospel ula kerli bun ki jingkerli kumba ki nongikai ki kerli yaki kinari. Namar bale kim pat pe pangeye kim pat sngotu yeye. Baru Jisu la kerli kataru pimbat peipang. Kaya ka bau Jisu kemilindi na ki apostol bakin peipang, bakin sngotu, bakin ngei. Kaya ka bang ngirung im peipang bonsin. Kaya ka bang ngirung im sngotu bonsin. Hadin bangi im bonsnem ya ka jingieid. Hadin bang yosngo ya ka jingikai baro na ka tinu belai. Bonsin ngiru ngimpat don ya kane ka jing sautu ha ka jing yem jongi. Bonsin ngimju shempang ya ki eke bamayan ka ba Jisu hikai yangi da ka jing yem jong. Bat ki apostol ke la kuslai ngi don tang Uwei upu. Bale Jisu kerli pikin mau kadno ngut ki bru ki la bam da santil ki pu. Kadno ngut ki bru ki la bam da hinyu teligipu nanda kadno syang kalatam ki ong kadar bad hinyu nagabenta jongi haka balang haka jinge jongi kadar bad hinyu kalong gaba kongsan kadar ka kadau ya ki apostol kabamut ya ka jingpura jongka jinglong Uwei bad ka jingieid Uwei. Bad hakane ka kadar ngilaban soturu ya ka jinglong lindo. Namar ki apostol kilong gilindo. Badu Jisu hikayengi syapanga sakramen lempa ka hinyu number. Bad Jisu wang kadar bad hinyu haba ki yatre lang Wat Uwei upu un kerlalang 1,000 bad 100,000 bad kalaban pinkadang ya baro kane kalonga jimpura jonga jingieid Jisu kane kalonga jimpura bad ka jingchanai jonga jingim jongi badu Chris enre bonsin haga jingim jongi ngim sngotu ya kane nagata kadau Jisu lakerli bale pile kumgi Pharisee Balepi pidon utiat kumu Pharisee badu nong kerot. Bun ki beriu ki yahid kum ne mindaru. Don bun ki beriu haba keren ya ke jing shisha ki wad eye kaba bamde ben wad ki yainia halor kiye ke baro bam shong nongerim. Tenteng habangi yo ai jingi kai don bun ki beriu ki ba wan ban yainia halor ka jingikai ba shisha namar ngimpat peipang ya ka jingieid Jisu hangni Jisu ula ong ya ki apostol pi kran syapang Uwei upu uta upu ubadon ha ka ling ulang Jisu uta Uwei upu ubadon ha ka ling Jisu kalong ki Eucharist bakku Jisu ong habang adon manga batpi bale pi kuslai ya ki barok jongka kinja perte bale pi babe halor ka jimbam biang upu
habang manga marwe ngalong upu ba penkadang yepi ngalong upu ba pinbiang yepi ngalong upu ba im badon gabor ban pinbura ya ka jingim jong gibriyo bale part pi kusulai kum gibriyo bam don jingieid bale pi kren hakane ka dur klam das ngavutu ya kie kie barra bakaba pioi hakama jompi ko himmen ko para bun sin ngirungi don kane ka jinglong hangi namar ngi shania ya kie kie baro janga perte ngi peit kum ki brio janga perte Jisu shim ki milendi nangi ki nombur jangu ban peit bat perkat kum ki brio janga perte Jisu kemilendi ngilong ki bakam kenjang ka jing perkat jongi kade balong kam kenjang bad kade ban wan na ka jinglong janga beneng ladangi perkat kum ki brio janga perte kayalam yang ipin ban syaka jingjod kumba ong ujako bakoid ka jingkwa brai baro kayalam yang syaka pop bananta syaka jingjod kane kalong ka jingma kaba ngidi ban sngutu haga jingim jongi ladang ngim sautu bau Jisu don bangi ladang ngim sautu bau Jisu don go bor ban perlai lud yangi ngin stang ban perkat kena ngi perkat kum giri perte lese ngi perkat kum giri khalau bambat yom ma jingshai ki brio kiba long kum giri khalau ki perkat kum giri khalau bat ridum kalam das ngautu ya ka jingshai ha ka jingem jongi naga taga daw ngiyoi bon ki brio ki kenno iyangi don bon ki brio ki wan ban wat iya ka jingdona don bon ki brio bakino sniu don bon ki brio ki aptap ban krantat buram ya ka balang ya ka jinge henre Jisu kemelende nangi bangilong ki ba start kindiat wala kemelende baki apostol ki longi ba start bad ki ba shampang ki ba ngawuto bad halar kata ka jing sautu kin pinyai ya ka jingim haba Jisu udon badni haba Jisu udon hakaling Takaye part ni hedde ben kusulai. Haba Jisu don haga jingim jongi ngim don kamban ting ya kabor kabahabar. Haba Jisu don bangi ngim don kamban kusulai halor ka jingduna habar. Haba Jisu don bangi ngim don kamban ting siapa anggalawe namar uta uwei upu un penbiang un penkadang badun penkoi badun pelai lui badun iada yangi baroshi jingim jongi tang kawengi don kam kongu yawu id yawu shakri yawu ngeit hawu kalam kano ka jing sarong jonga jingim jongi kane kalong ga jingkwa jongo Jisu nangi iwei pa iwei bad lemba kane ka jingi kai jongo Jisu tongi nang duai bangiru ngilong kikun kiba ngeskem halor ka nongrim jongka jingieid kalam artatin haba wan be ya ka ler jongka jingtinju na baro sauliang tongin long ke ba yang skem kramba nginom kerlon hakamat kino ki bor jongka parte bamen kaba uba aptap ban penjot ya ka jingieid Jisu be id kerko kardo yangi yalam shushu yangi haka jingieid kaba skem kaba shong nongrim ba melong uta upu ba im bala ban pin kadang yangi tang mame marwe ngidon kam haka jingim jongi wan shaki inga sem jongi wan shaka jingim jongi ba menang pin biang ya ka jingduna jongi baro enyaro ya utrai Jisu Christ Amen.